Ka tarik election sya ka Lok Sabha hadu menta kadai ka barok ki Seng Saiñ Pyrthei ki ap khmi lenti baga Election Commission of India kan penbena pause ki yok penbanda ka khubor Iehnoh kam jong Arun Goel komu Election Commissioner of India. Arun Goel udi officer IAS na ka Punjab kada bat ubala syong thait pat na ka kam. Deha ka khat khandai tari unai wing arja arpuat bala thung yu komu Election Commissioner of India henrai haka khandai tari ulber arja arpusau kita yo baan sepenlong ya ka election ula Iehnoh ya ka kam da ka ba ai daw da ki daw shimet. Haka ba day baga siti Iehnoh kam u Goel na ka liang ka President negeri India ka Draupadi Murmu kala pediang watla ka don ka jing persang jong ka sarkar ban penne yo u. Ya ka jing ai daw u Goel ki babun kim pediang namar ki don ki baong ba usat u khlan henry suba ya ka jing bam ya day jong u baru Chief Election Commissioner u Rajiv Kumar. Ka Election Commission ka bala don shwa ka jingduna na ka jingbam don member na ka yeng ka ba Lyngngoh hadin ka jingi kam u Goel ka don satang u Chief Election Commissioner Marway. Halor ka jingi Iehnoh kam u Goel ki ba ki Seng Saiñ Pyrthei ki la pen sngau ya ka jing Lyngngoh kham tam na ka Seng Congress bat TMC. Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.